The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Ubak PS Lingdo Presiden Seng Samla Hima Langren ula keno bagi day ki he spa ki bawan ban pen kulmar yau pat ba ka Hima Langren barokawai hadien bagi khun ki hajar ka Hima Langren kila lek ban tur syaka Khasi Hills Atarmas District Council haka step jong ka khat khandai tarek nailar araja arpun riu. Habakran sikilat pathai khubor haka khat khandai tarek nailar araja arpun riu ubak PS Lingdo ula ong. Bakardan ru ka jingbom siu ya ka bai musur ka basa daki klur tingka syaka Hima badai na kani ka daw baki he spa ki pendon kam ya ki patba ban wanra jingkulmar. Ula ong ru banakaliang ka Seng Samla kalapa da ka jingtho syaki por Penyai District ka Southwest Khasi Hills District halor ki kam khayitu yau dawyong bat motion Henry hadu menta umpat yo kanu ka jubab. Nolor kita ulo angru baka yen ka syari kala ai ka jingbishar halor upaim nang tei Henry ki bayakhi ki mi penban surak ban yakhi namar bakim note ban let syeng ka syari. Ngelawan ya kapan ai kupi syaki kato kat ni ki concern authority ki ba ni labu ban pak kupi ya kan ka jing pan clarification jongi na ka district administration Southwest Khasi Hill but kadai hadin ba nakaliang jongi ni UI ya jinglong jingman ka ba omitenat ka ba wan ban lan shop apo ka Hima ka jongi ka jing syak penon kambeng ki pat ba ki belong innocent ki bom tip ya ka sedang ya ka kut henry lengba kini ki hek spa ki hek saipan but hakajuk kapur ngalak ban ong ba ki deiru ki politician ki ba kwa ban pen kelumar ya upai ba tena kaliang jongi jing isa ngim kwa ban thau kan jing kelumar hanrei hapa maki ki sedang ban wanra ya kan jing kelumar na kaliang jongi menta ngin sedang sok na kaliang jongi ban thau ke jing kelumar te menta kasi kebaga dang sak menta bagam pat dep ban pak kopi kadai stang sya Chief Justice jongka Meklaya High Court nangta sya uwei na ki retired Chief Justice upet ya ka illegal mining nangta sya ka National Green Tribunal ka NGT but nakaliang jonga hi kalong ba naduk la sya ka singan pak no sya je kini ki kopi jong kani ka jingpan clarification jongi na ka district administration namar ba kalapoi hadu ba ngimla su ban tolerit ka kalapoi harendang namar ba mta singi UI ban isaki ka ai baji hapok pelaut council kariti sensar jong kari India ka syak so bahaya no ya noru ban mobilize yu pajba lani ban yakhi ban dawa ya ka hok la da pisngau ba kadai ka hok ka jongpi te henrei ngi UI ya ka jingbom internet kalong ba hadu wat ki kalikit nong pang kim yo su ya kalat ban yan ki pajba ki kemi ki pa ki balik south school kim yo su ya kalat ban yat lenti nang tu ya kata kadai ka ai ka balong pentut ya ka lek kawan jong pajba te hawat wat kariti sensar jong kari India ka syak so bahaya ngi ban exercise ya kata ka constitutional rights ka jongi bangin mobilize yu pajba lani bangin assemble yu pajba lani bangin express ya kata ka feelings ka jongi ya ka jingsau ka jongi te nakaliang jonga ngayu i gitu ke egi bom internet ha ka juk ka por ngaso ban penram ya ka tu ka jing le tangba ban penram yu pajba kam don jingmot namar behind jong ka ni kidon ki banga ong persyak ni kalong ba kidon kita ki wat kita ki MLA MDC ki bagi pat ba lagi ya keno ba kita ki MLA MDC chong tu nombos ki dai gi het spa hapok ka ki ba kiu ya ka spa ka phau ka jong ki napok ka Hima ka jongi bat balik ini ki pen kelumar pat ba ngan suye tu AP ni kalong kadon ka jing bom siu jong ki ya ka royalty jong ka Hima jin riu kulur nyau kulur namar ba kim siu ka ni ka royalty kawan ka jing kela ya pok ka isi jong ka Hima Langrin menta te namar bawan ka jing kela ka don ka jing long insecure ya jong ki bayu ki duk no ya tu ka kam ka jong ki pok ka Hima ka jongi namar ba ka Hima lese ka Hima ka administration ka Hima lese kila ban sim action ya kini ki bom buram ya ka administration jong ka Hima ya ka royalty jong ka Hima kim siu te kiting ya kata ki kwa bet ban wanra ban thau jing kelumar khanang ba ka expectation joki hi kalong ban wanra ka jing kela ba yo le se ka council kan snap ki ban thung sim lani acting sim da ki briu ki ba don ka jing ya dei ka ba maki ki la ban pen kungu ki khanang makin lat ban siu ki ni ka royalty ka ba nru krur nyau krur tang ba nakaliang jongi ong tang namar ka jing ya ha spa ka jong pi ka jing ya kwa spa jubor ka jong pi
pi penon kamban yu pai ba uba lui uba sida ubam tip ya ka benang kendau ban pendram yu pai ba ngas ngau ba kamdon jingmot ta ka daw nga shim ni ka senjam ha jing sha ningkong ngas ngau ban ong ba kani ka jingpan clarification jungi na ka district administration ngaso ban ong ngin supan bangin yo ya ka data lani bangin yo ya ka clear picture la ka don ne em hanrei menta nakaliang jong ka district administration ru kampat jubab yang kani la simpor daki benai kampat jubab namar ba kampat jubab menta ngin pha ya kani ka copy letter syaki tu ki concern authority la de pha katu kat ni teliki department concern authority kebarsa mata bang empat yuk ban pak setang hakilai teli kawai kalong how chief justice jong ka meklaya high court nang ta sha retired chief justice bopet ya ka illegal mining nang ta sha ka national green tribunal tang ba namar bakini ki briu ki 8 kwa hadu kata-kata nakaliang jongi ngin pak baik ngin pendap ya ka ke ba ki kwa khanang ba kin jakwa nang ni sakmat te phila ban pensai ngi pede khnyat ha pede bakani ka city ka pa phikha ka de halor ka ka benta ba kasiti ka ba ngi phangi kalong ba ngi panjing shai na ka district administration kajing panjing shai jongi kalong whether there is illegal or not the illegal transportation of coal and limestone ni tip shai kini kidang don hapo kajing ong illegal te hapa kadang don kajing illegal te ni sotu ba ka ni kajing mi jing klumaru ka dei yau doyong pat mausun kani kajing klumar jong ka himalarin hadu kat ni rukan ong epi dah ka basai ka dei tang na ka daw jong doyong bat motion te ni panjing shai na ka district administration ka don em kataka illegal transportation and illegal mining of coal and limestone kata ka dei ka ba nakaliang jong ni panjing shai na ka district administration ting solongo ba ka district administration ka deputy commissioner jong ka southwest kasil kampat jubab hadu penisi te nakaliang jong ingin sapet lara kam respect lane kam respon ya ka ka ba nakaliang jungi panjing shai ka bangi exercise hok ya kata ka hok ka jungi bat ngiyat ru da ka ni ka legal intention ka bangiyat menta ngin sapet kanu kalat kelenti bangi ru ngin sapha kanu kenja legal action persya ya kata ka deputy commissioner namar ba ngitip kanu kalat kelenti ka bangin hapan yat bangin rat tingkong ya kita kini te khnyat ha phima ban ong ba kani ka chingya khi ka mi menta sngyan dia po kasih apa KCDC ru kadina kadau jong ni ka jingdon jong kita ki jingti nak kadau do yong ni ai na kamnut hoi kalong ka basai ba kam kat ni ka jing klumar dei ka ni ka jing klumar borok khot ka dei na ka jing ya raha spa jong ki ban laj ban siu ya kata ka royalty jong ka hima ka ba ka khajna jong ka hima ka bala poi henru klur hiok klur ten mta lawan ka jing kelah ka administration yang ka hima tikim kwa ba kani ka administration yang ka hima kan kelah ki kwa bet badon utu bariem uba ya bam klub bet ki khnang ba maki kin yo bam jam bet ya tu kesan klur klur khnang ba maki kin yo bam klub bet ya tu ka hok jong ka hima ka hok jong pat ba khnang makin laj siu ten ri haba wan ra ka jing kelah hapok ka administration yang ka hima maki ki along insecure mata ka jingting jong ki kalong ba ki yo ki du no gitu ki jaga ki baki tri ki kita par ka jing du jong ki kalong ka basai ba ka hima ka hapan pendu iki ni pha ka ni keruak ka basai sa usim jong ka hima larin ba lara usim jong ka hima larin om pendu ya kini ki nong sim ka bu ya ka hima ka jongi na kaliang jongi ru ngin hapan pet da ki lat ki lenti ba ngiru ni hapan yat sakmat ba lada usim udang entertain ya gini but kwa ban ailat ya gini ki ba involve sa kanika illegal activities na kalian jongiru ngin hap perkat da kumui namar ba kalong ka basai ba nginam kwa ba kanu ka revenue jong ka hima ka royalty jong ka hima kan light no watang sting karu sakawai ngi kwa ruan pha ka kruak sa ka hima ka administration jong ka hima sa usim jong ka hima larin kalong ba sobha review no ya ki list agreement ki ba ki wei ki sim list na ka hima pet kini ki no sim list na ka hima ki burom na em ya ka administration jong ka hima ki burom na em ya ka royalty jong ka hima ki burom na em ya ki kendon jong ka hima ki penkhan na em kita ki kendon jong ka hima bat lada lap ba ki don na pedang jong ki ba penkhan penduk mardor ki
penduk mardor ka list agreement jongki namar ba sakawai ru ka jiksau khia jongi kelong ba ukun hajar bapli usu sak pendon kam tang hakini ki hespa kan hakum kini ki jing yakhi suyo bapli tang sejar ar hajar por bawan yakhi kumne hande yo ayu doyong mano ba yo mausun mano ba yo ki breu ki banabar sudah kalong apa sosi la ya kerani kata ukun hajar bapli usa blackmail ha yo tang bai sengi sejar ar hajar yo tang bai kiat yo tang bai baija ha free tang bai kali handai kini ki hespa ki baklun nak hima ka jongi mausun ru dei maki doyong ru dei maki te nisau bon ong ba kala dei kapur baka hima kan ai ka warning ya kini ki shimless agreement ru ba ki dei ban penduk no ya ka jing ai kwari ka jing ai par sha ki wei handai dei ban ai no ya kini ki kwari ki par doyong mausun sha ki khun ki hajar jong ke himalawe namar ki khun ki hajar jong ke himalawe mata ki yat kham kam kham jam kat ba kini ki hespa bawan ban tu ya kata ka mineral resources napok ka hima ka jongi nasau bon ong ba hapok gi godrej jong ki don jaka syu ban tap pisa kila sedang menti sapok khendau ban tap ka pisa napok ba kejit napok ka hima ka jongi namar kata ngi so ban pha ka ni ka kruo ni pha ka ni ka khubor syaka administration jong ka hima sya usim jong ka hima lawen kalong ba review no ya ka list agreement ka ba ai syaki ni ki breu ki bawan shim list na ka hima ka jongi nang ta susu kentu ya kini ki ba shim list agreement na ka hima kalong ba ya ki par doyong mosun dei ban IT no syaki khun ki hajar kat ba ki khun ki hajar ki don ki bala ban tre ya kakam Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya